phi kwah ban long malik sumar da ki chik. Para parajor, mynta nga don ha Sem Syiar. Sdang ïa kane ka video na Sem Syiar. Ba kane ka dei na bynta jong phi, kito kiba bun bha ki paralok kiba kwah ïa ki jing, no, no, ïa ki syiar kiba kum kine, kiba phi phi lah ban ri, kiba phi phi lah ban ïoh ban pynkha pylleng ne, ban ri, ban die, ban shet doh ne, ban kiwei kiwei. Kine ki dei ki Kuroiler dei. Ki dei Kuroiler kine dei. Te kine ki dei ki Kuroiler kiba la ri khnang hangne na bynta jong phi. Te kine ki don ha la la ki jong ki size te ki long kumjuh namar ba ki dei kiba la mynta la ar taïew tam ei ei, kiba la ri mynta la kum ar taïew tam ei ei. Kiba la bad kine ngin ym ri haduh ban da heh te hynrei tang hadien katto katne ki la wan, ki la shah rah noh sha kiwei pat ki sem na bynta jong kiwei pat ki briew ki paralok ki jong ngi kiba la wan ban order ïa kine la hashwa. Te lada phi ruh phi kwah te ngan sa batai phi haduh ba kut video kumno phi lah ban ïoh lada phi kwah. Te hynrei kane hangne ka dei ka jaka kaba ngi ri kine kiba rit kumne tang ba phi phi lah ban ïoh kum kita ki syiar symbai. Te hangne ki don kumba 1000 tylli ei ei. Te ba nga don hangne bad i duh iba peit ba jngoh ïa kane, kane ka dei ka shisha poultry farm hangne hapoh Mairang. Phi lah ban ithuh khyndiat, phi lah ban ithuh lem khyndiat ka ïa shaphang kane ka ïa ka jaka na. Phi la sdang naduh mynno ba ki long ha kano ka dur phi ïa kine ki ïa na. Kano ïa ani nga la sdang slem tang ba i mynshuwa nga supply Nongstoiñ. Oh. Tang nga la 10 snem i mat nga la leh kano ïa kam kein. 10, 10 snem. 10 snem. Ha. Te ka mut la dei ba ki bru ki kwah syiar, shu bud ki kwah syiar ban rui kumte. Ka mut ki order na? Ha, kin order lane kin phone, kin shu phone kham song. Oh, nga sa shu bud number phone. Te kane ka mut la dei ba ki kwah ba kin wanrah baroh ha ïung baroh ka mut ki dei rah. Ha, kan rah. Dei rah. Te ka mut katno te trai da dei ba ki biju, la kumno kumno 100 shajrong i la pyndeliver beit. La 100 te long ka eh chi kumno. Namar ba ka bei kali, ka bei ïa i hap charge. Te lada 100 te pat de long la shu myntoi kin da dei pynbuh ruh, wa. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Te ka bijngei tam haduh hano phi dang deliver mynta? Ka bijngei tam ka dei ha Nongstoiñ, Mawkyrwat bad ha Mawlai sor. Oh, ka mo haduh sor ba phi leh dei. Ha, haduh sor. Kane ani ka dei ka sem kaba ka jingpeit jong i duh, ka jong i duh, kaba ki don pat hangne ki syiar kiba bun bha hangne. Kane hangne ka dei shi jaka, kine ki dei kiba la ar taïew tam. Kane hangne pat kane another batch. Kane hangne ka Kine ki dei kiba shi taïew. Kine kiba la shi taïew hangne ki don. Te lada phi kwah ban peit ïa ki size ruh, pyni hangne ki pher, hangne ki size ki kham rit khyndiat ban ïa kito nangtei. Ki kham ki dang long katto, kim pat long kine. Tang ba hangne kaba sngewtynnat ba ka long ba i duh i ju pynthikna ba ki syiar baroh khoit ki dei kiba la vaccine. Dei duh. Ha, ha. La ai vaccine ba beit. Ïa, ka mut in wei pynwei syiar, ka mut wei syiar beit. Ïa. Bili to shu batai ngi, bili donkam vaccine. Ka long kumte kin ban ïada kin na ka khlam ne ki ongpang. Long kumte. Ka mut ki kham dune ïoh ongpang, kham dune ïap khlam ke. Te ki nai dei ba la shi taïew dei phi ong dei. Ha, ki nai kiba shi taïew. Te kine hangne pat kiba shi taïew hangne, ki dei kiba ym pat long ban die, ym pat long ban la. Ne shu bud ki kwah ruh. Ha, kiba shi sngi ruh ki bun kiba booking. Te oh, ïa kumte. Ha. Lo kam dei beit tad ïa kitai. Ha. Oh, te kat ba ki kwah, lada ki kwah kino kiba shi taïew ruh, ïa ai beit, ïa dai beit. Te kiba shi sngi ruh ki bun kiba shem. Te ïa shu wanrah kumta, ïa la ai beit kumta kin. Te kitai de ïa la pynroi beit haduh 3 taïew kumta, haduh da dep ka second vaccine. Te kano pat de, ka mut lada ki shem ïa kino kiba shi taïew, ka mut ki hap ban vaccine noh lada ki hap ïa vaccine noh lada. Ha, ha. Ka mut phi la pynsuk noh da kata ka rukom ba phi la ai vaccine noh man naduh mynta. Ha. Da ki shem ïa kito kiba la heh, ka mut ki la shu shem beit, ki la shu shem, la shu roi beit. Te long kiba la roi de ki da kwah ban ai kumta, kiba hadien hadien ki ai kin. Te kiba ym kwah ban ai ruh ki la shu roi beit kumta. Namar ki dang, ka dang jrong to ka vaccine. Katkum ka por kiba 2 bnai ruh ka don, kaba kumte, ha. Kaba 1 bnai ruh ka en. Ha. Te ïoh ym bam syiar da phi leh em no? U ong bam syiar te nga shem beit na dukan lada. Ka mut lada kiwei ki kwah u bam syiar baroh. Namar nga buh ka dukan ong bam ruh. Oh, kumte. Ha, hynrei hapoh Langstieh. Ka mut ki ïoh ba syiar ïoh ba ym bam la kwah. La ju, ha, lada ki kwah. Thied lang ïa ong bam ki. Kino ki klong, kino baroh. Kino ruh ki drinker, kino ïa kita ki ong ki drinker, ïa kino ki ong ki feeder. Te kino drinker, feeder ruh, nga ïa beit kein nga dai nga buh, nga pynbiang lut. Namar te tieng ki la wan ki customer ki kloi sa ki ong bam, ki kloi sa kino drinker, feeder. Te ka mut na kata ka daw nga pynbiang noh hajuh kein. Na bynta jong kito ki bym pat da sngewthuh than ba ngi kren aïu. Ki don ki nongsor jong ngi ki bym sngewthuh ïa ka ktien jong ngi shane, ka ktien Mairang. Ka dei ba i ong ba i buh ïa kine ki jingbam ruh bad kiba phi lah ban thied ruh ki jingbam. I lah ban wanrah shano shano ba phi don ha kylleng ka ri Khasi hangne ba i lah leit ban pynbuh na bynta jong kiba bun kiba order nangne, hynrei phi lah ban ïoh ruh jingbam ruh phi lah ban ïoh. Lada kine ki feeder, kine ki khut kine? Kine ki bai um, ïa ong ki drinker. Ki drinker, ki feeder, ne? Feeder, ha. Te ka mut, nangne na pok Mairang phi lah ban ïoh ine baroh. Pyni ïa phi sa shi batch hangtei ba kiba dang shu wanrah mynnin ka sngi. One day. Dang shi sngi. Day old, day old chicks. Day old, day old chicks. Oh, kine ki ym beh em? Oh, kine ki dei ka. Kine ki donkam eit ruh, ïoh. Kiba thung thung. Ah, dei. Ïoh lut ne, kane dei ka jaka ba phin ïoh lut baroh khoit. Kine hangne ki dei kiba dang shu, dang ki day old, ïoh kiba dang shu poi mynnin mynnin hi. Dang shu poi mynnin. Te ki dang rit bha. To ngan pyni ïa phi peit. Kine ki dei kiba dang rit bha ne peit. Sak. Peit jingskuin. Share, like, subscribe. Dari video kren. Te kine ki dei kiba dang shi sngi mynta. Te ka jingda ka mut lada ki kwah ban wan shim ïa kine baroh ka long. Ha, ka long. Ki la ïa order mai, te ka mut nga la shu mar ïa poi mar ïa ai kein. Ngan wan pyllait ha ka sem la doi. Ka mut ba kin wan ha ki basket kumta, nga la shu ïa beit kumta kein. Ka mut long lada ki dawai dei ki vaccine ïa phi leh kumno da, shu bul dei ki kwah. Ki vaccine to ïoh beit na poh, ïa, na poh dispensary, veterinary, ki hap shim beit kumta beit. Phin na ka mut phi ai te sjer, bad ki um biang, bad kine ki tiar kiba donkam kein. Ha, ki tiar, te u ong bym sjer, ruh ïoh ka dukan ka en na jan, hajan. To. Tiar ne. Te kine hangne ki dei kiba phi lah ban ïoh na ka liang jong i kong. Te bad kane ka kyrteng ka Shisha Poultry Farm. Lada phi kynmaw kane ka jaka, ka dei kaba, kane dei ka surok, ka dei wan na Mairang, bad kane ka leit sha Nongkhlaw. Te bad kane hangne hajan ka don kane ka horticulture farm hangne, te bad ka dei kaba hangne ka farm. Ka mut nangtei na surok, nangtei na ba ïeng kali surok nangtei, te phi ïaid kumto bad phi wan hangne, kane dei ka farm kaba heh bha, ka dei kaba la buh, ba la shna khnang i kong na bynta jong ki paidbah jong ngi na shane ka thaiñ, ba ki kin ban pynsuk ïa ki nangno ban ïoh syiar, ban ri syiar, ba kaba lah ban ai phi ka kamai kajih kaba biang na bynta jong kito kiba sngewtynnat ban ri syiar, bad khamtam lei lei kito kiba kwah ban supply syiar ruh sha ki briew, la ka long kum ki broiler, ki kroiler ne ki syiar kha pylleng bad kiwei kiwei mo. This is in Mairang. Sngewtynnat, sngewtynnat bha ban ïohsngew ba don kine hangne. Te ngan sa shu buh ruh number phone hangne, khnang kan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh, ba phin call kumno, phin ïoh kumno, phin thied kumno, hynrei phi hap ban order lypa. Te hashwa phim lah ban shu wan hangne ban shu shim hangne, hynrei bha ba nga shu buh ruh number phone, kan pynsuk ïa phi hangno hangno ri Khasi ruh phi lah ban phone ba ki lah ban wan pynpoi. Te phi kwah ban long malik da ki chik. Lane da phi kwah ban long malik sumar da ki chik. Ki na sumar da ki syiar. Te kine hangne da ki syiar, hangto long beit kumba long ka skul beit. Kato ka batch kaba dang shi sngi, ka batch ba 9, bad ka batch kaba 20 ba 30. Okay, see you in the next video. Khublei shibun paralok, ngan sa buh number phone hangne, ngan sa ïashem ïa phi ha ka video. Khublei shibun. Tip top.